Ban kami ia kabha kamiat bat karoi kapar hakathai Mawhati hi berakawai. Manta kasnam lami sakawai kaseng hapo Mawhati constituency. Kabalatep kom ka citizens of Mawhati forum. Kabala seng nekriu pokmat jongane kathan hakarpsan tarek mentau nailar kasnam arjar khanreo. Ya ka jami perthai kene kaseng thamai hakane kathan Mawhati. Lapan bana hanin kasengi ka arp khandai tarek nailar dakinong kitkam jongane kaseng. Haka Kynthoh bat kilat pathai kubor Shillong press club. Habakran hakinong pathai kubor kini ilam jong ka citizens of Mawhati forum. Hapo ka ilam jong ba tengsain lapang. Kilang bayam mentahi kawai na kamat ba khmat bagane ka seng kabo. Kadai Halor ka surok ka bana umsning kabaya leng ba ka Mawhati bat poi sa Jagirot Assam. Kabadan komba prapo kilometer ka Jingkieng. Kabala sneo palat mentala bon snam. Handai kaba omsem lai I ya ka jingkipai ba kontop na do kinong mikmat hadu kitnat badai kmi ya ka. Kadai gane ka boy kanong dum ko ba niyo ka jingujo na hipai ba bun ki ba yo e gane ka jimpang. Ka bede ki kna school ro bon sen ki ba shusde na ki sumo ki bus abaya ki ko surok ka Jingkieng ti bon sen ka don ka jingma ka khrao. Ti nagal yang jungi kum kinong song ina ba shong likti ti gane ka diga sen ka banungkong sinjam ka ba nilaya form no da ka forum kumbala ong mane baga citizen of Mawhati area forum bat man penkala ya kishnong kitau bat ya mentah ingin sim bat ngindawan ka sarkar baga di bande no ya kani ka surok Mawhati lem gumta nagalyang juni ka forum ninya pat da ka gerti mar ngi iba hangni bangi don ka hok kat kum ka constitution jong kari India nei ka article ka ba arhuai ka ong bangi don ka hok right to life bat kawai ru kalong ba ngidon ka hok banyo ya surok ka baba bat ada ka sarkar jongi ka jai le jai kuman gumne ngimman se bat bania ikimi kilat kileti Halor kadika artikel tinagal yang jongi ru ngin persuthu pai ba nang ni saman ilne saman na kisnong ban persuthu pai ba ang di pothan jongi bangidon ka hok mandawang sarkar bat pai ba ki di persuthu ban mi sakmat bat da ka sur jong pai ba ngin berbor ya sarkar baga de ban le no mardor ya ni surok. Sakawai pat kapang kaba ka citizen of Mawhati forum kala Kynthoh hakani ka Kynthoh ba kilat puthai kubor kadai Halor ka Jingtwa no ka Jingkieng ka badang don hapadang ka Jingtai hakasnong pamlatar ka Jingkieng ka badang dep tang kumba lai 4% ai ka Jingtwa no jong kani ka Jingkieng ka badang don hapadang ka Jingtai la kano ba kadai ka Jingtrai torti kontraktor par ka Jingbam sim khiaru katna badai khmi panpai yakum gini Jingtai bahe hak jilla ka ban ambo hak Jingma yakipai ba Katu ke Jingtrai sekat kum ke Jing perhat sunga di ke Jing sim kabu ba kadi ke jeka pandong la sutrai kutu krenda de don bok mo ba ubleu penjano ka por batang trai benda dele ka por la adep trai te por balik pri ke banja te kane kadi ke Jing trai torti ke Jing trai torti ba ke Jing sim kabu ba de ke snong pandong bat kini ki officer ke Jing sya ki di ban de inspect man kapor tinggal iba hadin la adep ja ki mare wud kat bahang tu ngi iba kinong song kila adep ai ya ka complain haswa banja bahkan ni kar kom siang kar kom sinai kan ni ka Jingkieng kamlong ka bebit ka babiang kar kom semen kar kom yu henry ki officer kimle ban le ban pe ci ka jika henry tak andala aja nga iba ki mit mare ti kom kan ni ka ru kamlong ka babiang kamlong ka ba yu kan mar ba kisim sting ya ka kam